Hang ni ka por pat nga kwa ban teng biang ni ka ji kai ka jong Jisu. Bat kata ka day nagalenong ka ba kendai ka dekot ka ba san pu kendai naga gospel ka jong Lucas. U Jisu ong ini gintin. Tiu lo ong hawai pat to but yang a. Henry lo ong ko try to sha bangan da let no shwa ban tep ya lau kpa. Henry u Jisu lo ong ha u. Ya ki bayap ban tep ya ki bayap jong ki Henry ke let no mame. Bat yalap ya ke hima ublay. Uni ude breu baar. Ya ka ba u Jisu daladehi u khot yo. Uban ningkong ngiladap ya kren wan menterwahi dalade. Henry uneu baar ude breu ya ka ba u Jisu uda khot yo. Kumba ula khot yo Petrus, kumba ula khot igini khaarngot. U khot yo neru ong to boot yang follow me. Boot yang Henry ulaong ko try sya yang mangan late no shwa ban tep ya lau kpa. Uni pat udon ka daw. Wong ba try nga kwa ban boot ya men tang bang sya yang bangan late tep no shwa ya lau kpa. Nga kwa melakot yang nga sngob ha Henry ay yang bangan late tep no shwa ya lau kpa. Baru Jisu ong no. Henry Jisu ong o ke bayap kin tep ke bayap jong ki Henry kilet no mame. Bad yalap ya ke himau belai. Iki bayap kin tep ika bayap ni nga sungu khor palat. Habau Jisu kren kumta. Kitu ki bayap kin tep itu kupa bayap jong me. Rema me ngala khot ya me ban yalap gospel kilat. Ban yalap yang ne ka gospel. Ban yalap ya ke hima ga jong belai. Hatu Jisu khot fi ne ka sngi. Nga sngo dan na preng jong fi ka ne ka por. Kumbau try u khot yung ne breu. Kumula khot u Petrus u Matthias u Johannes. Kumula khot ki u khot firu hagane ka sngi ka mamenta. Wong try ka lengkha ka la berli ki nong tray ki khendiat. U khot ya pi ban long ki nong ya lap ya ka gospel. Badeng ta lada ula khot ya pi ka amut udon ka bor ban ai hefi udon kata ka jing pen slek ban ai hefi bat un pendap ya firu da ki ikhtiar blai ke jong u ya ka ba fin ya lap ya ka gospel. Wanum ai daw hagane ka sngi kumbau ni ubreu ong ngadon ukpangan leit tep shwa ka bamut ubu shoy ukpa jung uning kong ba ong hadon dala temen kam de bu la yap leit tep no mentau ong dala yap show ukpa jonga wanum pen up yo blay kat bau blay nang kat yafi yo ba kan ka jing kat ka lat no na ka jing im ka jong pi wanum bu shoy ki breu ha ka jing im ka jong pi wanum im ban pen so bhai ki breu nani ban bho ye ki breu ka Bible ka ang lafi puli Galatia wish po ka ang hato nga bho yeno hato nga bho iki breu ne nga wat pen sungubha yo blay ladang adang bho iki breu ne nga dang pen sungubha iki breu ngam shim la long u shakriu kres today ta bo try khot ifi ga ne ga sngi kom ba try khot yu Petrus ba Petrus habule sngo ya ka jing khot ka jong try ula I no kumta ya kita ki dok kha gi jong o kaling ka bathuli ka adap try la le iki kamba para din mo Jisu la le ka kamba aga jim ga jong o Jisu khot ang wan na balu Petrus u klem bin not iki ta ki dok kha ga jong o klem bin not ya ka ta ka pisa ya ka ta ka spa Henry habule snow ba u nong ker khu ula khot ya u kum tau ong habong pat khot ya ngaru kat ni ula ker khu mentale bola khot ya nga kat no tam un le ki kamba aga jing im ga jonga badeng tau Petrus usngau thu ba unong ker khu khot ya u unong pen sle unong pen em u khot ya u badeng tau kloi ban no i ta ki baro wat la da ka don ka jing wala da ka don ka problem ka jing im ga jong o Henry kloi ban no i ta ki baro ban but ya u Jesus Christ ban haba ong ban but kam dei tamu shubut na din Henry ban perthuk but ria ka ka ba ule dring tau try haba khot yangi kwa yangi mangin shulong tang kita ki nong but ki jong u Henry bangin long kin da ki nong perthuk but ya u ngin im ka jing im kumba u Chris ula im tading tau ong kumba ngala pen khia I ta ki bapang phir pen khia ki bapang kumba ngala pen im ki bayap pen im ro wat ki bayap tading tau try khot yangi wong ha kita ki banget ngal ai ka bor bak kin be no ki ksot mo try be ki ksot si shangin be ki ksot bak ni ki dak kan bot itu ki banget ha kerteng ke jonga ki ne be ki ksot bat ha kerteng ke jonga fin kren ki thli bat mai kerteng ke jonga fin ra ki bisanya kerteng ke jonga fin di kita peniap kan pensneu ha kerteng ke jonga la fi bo kti ki pangken khia kan long kum ta ha bo try u khot ifi ndai tang bo shu khot re un pen sla ifi un ai bor ifi un ai fi ta ka ikhtiar
วันไอพี่ก็ตะกันจิงปันดับหากตะกันจิงคอดกันจงโอแต่เราตรายคอดบุญกิบริวกิอสงอยกิจิงคอดกิจงตรายกิรีไซน์นวันนักกัมรุบัดกิเล็กบันชักริวตรายงั้นก็อาบันองฟิลาดกิบริวกิองฟิรีไซน์นักกัมวัดนมรีไซน์เล่มดาวตรายองรีไซน์เนี่ยตัวกัมแล้วดาวตรายองพี่บันเละเละเรฮับกิบริวกิองยกตาวดนมเละวลาดกิองหากกระเตงกจงตรายรุงั้นสงสีบุญพากินิกิสงีdan kibriu ki ong ba ujisu la janwan kum ta resign no eka kam ta kita bon kita kibriu ki resign eka kam ke ki pep no na ki school jong ki pep no na ki jing trai ke jong ki nget ya no ki nget ya ke jing ong jong kibriu ki la man bakla re la trai ula khat ifi u trai onum bakla ifi u niu briu ujisu uong bot yang a u niu ong ngan le tep she pa wat num pen up yo Jesus Christ Jesus ong ai tau bayap tep yu bayap kabamut hi ladang imbut yu try ngin yap bar habang ngi yap ngi haban tep pra bayap tadap hibut yu Jesus kan ga sngi kan mau Jesus pen em fi bar abo Jesus pen em fi on pen em rawat ya ka yeng ga jong fi on pen em yu pa jong fi on pen em ya ka kme ga jong fi on pen em ya ka tanga ga jong fi ya ki bahayeng ki basam ki hinman bau jong fi on pen em o Jesus Christ tadeng ta namar ba ppm p uba em pinom le tep yu bayap Henry P ba em pinya em lang bat kita ki ba em ken how try Jesus. Tanin ta kwa ba no fi ne ka sngi try khot ifi ba fin long ka jing sha ya ka yeng ka jong fi. U try khot ifi ban long ka jing sha ya ka shnong ka jong fi. U try khot ifi ka ne ka sngi ban long jing sha ya ki ba yeng ki ba sem ki ba jan ba ki ba jingai ki jong fi. U try khot ifi what nom I down yo pi ong adang samla. Nga kwa ban enjoy ka jing em ka jonga. What nom I down u try u dan kam ifi ka jing long samla. Lalu fila temen ru try khot ifi wanom ai da wang ala temen tan ne ka ba kumno ke kerta ke jong fi habo try khot ifi wanom ong kumbo ong Jeremia try khot u Jeremia kat bo nang kena ong kena tan wang wai da wang nang kena tan boleh ong ngala khot ya me memlong kena try wangan penerang ba ya me habo khot u Isaiah ru ong ade briu betengit yo pi ong ade briu bapop kumno me khot yang a Henry bau try khot ibu tengit open khot ya kata ke jing tengit ke jong o baru try khot ya pi ke ne ke sngiru pi kan mau kumba u Petros habo Jesus khot u ma ur kum Isaiah he ulayam bo ngalong bo pop kilet no nga try Isaiah ulayam ke ju Petros ulayam kum ju Henry try ula pen khot ya Isaiah ba open khot ru wat u Petros badeng tau try khot u Petros ban long om shu unda nong tong do kha Henry ban long kinong tong briu tading ta kani ka sngi kwa banong ifi habau try khot kani ka de ka jing shisha habau try khot kita ki bla khot u try ki de ki nong tong briu bo na kani ka sngi shude tangki Kristan re kim long ki nong tong briu ka bomot i kila shulong tangki bisu kha pateng la pateng let's say ma piru pila long Kristan la bon snem re de bal shu kha pateng ma image jong phi long Kristan ni mi e jong phi long Kristan mentar phi long Kristan kata ke jong long Kristan jong phi ke long invalid hakmat jong blai nga sngosi ban ong e kata kade ya phi ka ne ka sngi ba fin pediang ye Jesus Christ ko munong pedem ban nga sngo phi sngo ni ke khubor utrai ong bot yang a bot no ye Jesus pediang ye utrai aba phi bot ye Jesus phi bot ye nong job ka ba mot hi lati kina be ka jing em jong phi ka de ka jing em jong ka jing job phim bot ye breu barem phim bot ye tau ba mtikna wala ngi pej ke election ngi shubut la kabut yu tau candidate tip ba job nom job ngi shubut la kabut nreu new candidate jongi ude Jesus Christ ula dep job ba ula job ba un job shabam jikot badeng ta bangi but ngi nong job ngi de ki nong job takdaw da don jing le ke jing ngi tikina bangin job bet namar ngi but yu nong job balangi em ka pop ngi tip ba ka pop kamla ban job ngi namar ngi tip bangi but yu nong job shisha ngi job ya ka pop ngi em ke jing em ka ba khoi ke jing em ka ba reu blai Namaru Jesus ahingi taka jing job naga pop man naga jing yap bangin yo im shabam jikot. Tading ta kwa amon ong kifi naga sngi mta. Utrai khot ifi wat num pen laga jong ka dot not ka jong fi. Wat num ong banga ngam small thu leni ngadang long niam trai leni ngadang lom ki wi ki jat niam utrai khot ifi umpet ya kata niam mau Jesus klam wan ban sna niam ban penlong niam ban seng niam ban penlong niam ya piru. U khot ifi namaru kwa be pin long unong pla ya kata ka hima ka jong blai ban ya lap ya ka gospel namar ka jinglong Kristan kam day ka monument henry ka de ka movement ba fin bot u Jesus ka de ka movement ta da fin pai u Jesus shipang udan hang to ka por bo nang dan ka prathai shipang la le chito shi ka wi ke shnong sakut sa hajo henry ulet na ka jaka ba hadin nang ta
ka hukum ka ba khaddo ka ba upha ye ki shakri ki jong ye ki ta ki sanran ki jong gong khile chi ka prathai ban yalap ya ka gospel shi ke ben reu baro ka bomut uno ubala khat do jisu ka kamram jong tau breu ka long ban yalap ya ka gospel pala da fim pat yalap ya ka gospel do menta filong kristan la bun snam la shutamen nang ka jilong kristan ngaso ni ka kubor ka dei nam ta jong fi duai bau blai on pen sla fi pi pediang thamai utrai ka ni ka sngi kala ka bomut shisha pediang utrai bau trai on pen sla fi ba pinlong kata lene utau breu ubalong jingker khu ya ka hima ka jong blai bantong ya kita ki breu sya ka hima ka jong blai blai ker khu fi ni ka sngi ka bamenta un pendap ki jing dan kam ke jong fi un pen sla ya pi un pen klan ya ke jing long telot ke jong fi baru blai hi un pendap fi da ke jing start bada ke jing shempang baru penon kambor ba fi ban long jing ker khu ya ke hima ka jong blai un ker khu fi ngin ya duai ke ni ka por ka bamenta try ni ka por nga ai ngo ya me namar mi it plat ni khon ke jong me but kum me khot unu breu ko try ka tin ka jom me khot igini ki khon jomero agani ka sngi ka bamenta baraba me la khot ablay abe ki nom long kita ki breu ki ba ai dau ko ba ai dau unu breu roi try ba me khot ablay menta hi ko konrat kin respond ya ka ta ka tin ka jome kin pai tin shame ba kin ko ngo ko try ya me namar haba me khot me tip ban pendap yiki me tip ko try ban yarap yiki kum no me le yiki mala tip lot na dong shidong me ubla khot try me long shisha ublay ubayai ne melong blay belong faithful ablay bangangai ko try melong faithful ini ki khon ki jong me ablay melong hok melong yai ne yaki ado ka sngi ke jingwan ka jong me ba me bros dang ya kata ka kam ba ha po jong ki ablay melong ba yai ne ban pendap ya kata ban penjana he do ka sngi ke jingwan ka jong me ablay ai ngoi me ko try me la khat ini ki khon ba ki la respond ngane ka sngi try don kam shibon ki nong yalap don kam shibon ko try ki nong pla ki hagi jaka ki ba per la hagi departments ki ba per hagi shnong ki ba per hagi jaka troy ki ba per me khat ko try ni kon ya ka bakin long ki nong pla ka ta jaka ka me la bo iki ablay agar tenge jong ji so ka jing per slack ka jong try uman sim ba ko kawan jur hagi jim ka jong fi agar tenge ji sunga dwai amen utrai khat ifi shukongo ba ngangai fila kongo ba utrai un pen slack borba ifi un pen kam ifi haga no ka jaka fi don pinlong kita ki disciple ni kita ki nongbot ki senran ki bamju salia ya ke ru ki ba kendo ke baro naga benta u Jesus Christ utran ker khui fi ublay nam ta ka bram jo kublay shibon amen